nakliang ka jeng sang samla balang Presbyterian Pumuri. Nya ka jeng kublai pi baro ki bapet yang program na lempung ki samla. Haka kertang ka tiang tam berka bedan bertam try bana penim jeng Jesus Christ. Nya ru ka jeng kublai ka berkerpang ya ka good news TV jong ka jeng sang samla ka GP Sinat sabni. Kalau ibet banchanya ya kini ka benta banyalam ya ka praise and worship hakni ka por. Ida duai ba ublay ubat ba jing ie ba jing isnay. Unkurku unyalam ba butil tingi ba lemba jo kini ka por. Inyo krai ki jing kurku kabalang ka bor yangi hak jing ya lenti jungi kabala kasngi. Haswa baka praise and worship team jong kasi samla. Kan chim ni benta naduk basdang haduk ka bakut no jong ka praise and worship. Tungi lelang mar blay hak jing doy. Kuk pa jungi bab nang try ki met baki man sim ka burom baka jingu ka long tang yami. Halu ke baro ko pa. Ilong kumni bangilong namar mi e jungi. Namar mi isnay namar kijing ba baro kibam one half naka ken kijing isne kijing me ken try ka burom kijing ngong ay tang sami halor jong ke baro ken try kni ka por niwan banyaro ban punu burom mi katang ba khoi ba em ka jong me try tu don kan pediang yikini ke baro bingin pendap ba kilong bi dor kat kong komon ba khoi ki jong me dor ka ru ba ka praise and worship ting wan chime ki benta kerkui kilang baro ken kupa bajangi kar ki badon kene ka por badi kitu baro ki bapet ken aplai kalau sya ka bor ke jeng em ka jong ki bahaba ken kupa habang isngam habang ipet bang bi subentalang banyaro ban pendon brom meme kalau ka bor ya ke jeng em ka jongi iwe piwe habang itrot kanai bor ke ngi kupa habang i klein du nang la banya skafat ban pendon brom me ka tang bukut bad bem ka jong me Sengawi kejeng dua kejeng apa kejeng hilang baro. Irwang ipan ketang tribe no pelim kejeng Jesus Christ. Amen. Hakani kejeng miet ni wan ru. Dawi kejeng temu kata kalong tong mengini wan ban yaro ban mani ban syakri aku teng jumpai kejengi. Kakuteng kebahaluar baro. Kakuteng jung bakut. Ublay jungi Jesus Christ. Ubatang mauhi. Utrai busim kisim panlo jungu om dan blesyo. Ya ingo you play na mutani kapor kirpang. Bupan la ya pi bupan la ingi we dan akan ikajaka. Kaktin ka jung play ko ong bat kita kisaw kijing tau ba im kita don uwe hindriu kitap nyang baro saudong bat syapo kita dap deki kamat bat kim yo yak basyong tat men sni bat men met kita ong ubakut utrai ublay badan bor baro uta bala julong bad uta ubalong bad uta uban sawan uta long ublay jungi u Jesus Christ ubangingi wan ban mani ha kani kapor nakaliang joka praise and worship team joka jingsing samla balang Presbyterian Pumuriru saisin pada kemensim kabakamen ni pediang so bhai pi baro asya kani praise and worship service kani janmet bani khot ya piwe bani snok tilang bani kentiu nam ya ka kuteng jong bakut budan bortam ublay jungi di bakini kisur gi jing rai jungi nama kata unang roi sam kal nong ka basis pak khat pra wong tu aingo how try na bolong wa bha ba ki jing snai ju kine jiunom nama kata ngakhat lang ipi ka ni ale tungin yarwa yu try batungin kan ut skau tanat yang mau siang gejing penem gejungi tungin wan nak maju u de gejing ayu batungin kan ut skau tanat yu de kisam dilimba juni kapor ngong ipi saising in shimanta light lord ngir shimanta bani kini gejing rai shimanta ban rai kini rai bong thank you lord.
come before you today. I come before you today. And there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given. For all you've given to me. For all the blessings that I cannot see, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart. With a grateful heart. With a song of praise. With an outstretched arms. I will bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done. For all you've done in my life. You took my darkness and gave me your light. Say thank you, Lord. Thank you, Lord. Say thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness, Lord. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart. With a grateful heart. With a song of praise. With an outstretched arms. I'll bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Don't say thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Tin chung play hey we Samuel apu arang. Om don ubakut kadu try. Number the Lord chung me om don shu mano mano. Limni om don umau siang ubakumu play chung. We ubakat mami atry. Hapdeng ki play. We ubakat mami ubating shan gajing kut. Ubat titing gajing ero. Ubale iki kampla. With a grateful heart, tangin penjami ki surga jungi, wien I know you play. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arms, I'll bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Ngan yaro ya ting jong me try. Ngan yaro ngan pen hesur jing wai. Ngan yaro ker ting jong me try. Ngan dem sim ngan mani tang yami. Shajong kam shajong surkin yai sawaya ker ting jong me try ngan pen da. Nginong date tang mo me go try.
tăng mà mi cô trai cô cái đây hóng anh nhân xin đây tăng mà mi cô trai cô ai cả chỉ cần in hai biết ta đi sao anh bên in ya birthday kasam kala jao ban siu ka kuda ba on bên in ya Ditang na may good try. Ditang mà mi cô trai cô cái đây hóng anh nhân xin đây tăng mà mi cô trai cô ai cả chỉ cần in hai biết ta đi sao anh bên in ya birthday kasam kala jao ban siu ka kuda ba on bên in ya pi ba ya Pejam sising inong kanyaro. Inong ditang mo eh. Tatang mo kinga po biya suy ka suy juti ditang mo mi good try. Ditang ma mi good try. Inong nganyalo ang pinher kisa. Ni penjambe ki suy ji thap ti ring ida. Inong ditang mo mi good try. Inong nganyaro. Inong sing nganyaro ang pinher kisa juay. Surging right, Banyaro kerteng jom bitrai, ngandem sim nan manitang yami, shadrom kam shadrom, surkin yai sawaya kerteng jom bitrai yai bintang. Shadrong kam shadrong. Shadrom kam shadrom, surkin yai sawaya kerteng jom bitrai yai bintang. Le si shane am kumpa. Ipin banane mi kuteng ju try ju. Ang no bangidan higi jing try gi jungi gi kuli gi jungi. In testify.
min sakhi u blay jungi pencam shui kita hidup hati jungi kita jar kolat Yahweh, holy is your name. Yahweh, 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 Yahweh. Holy is your name. Holy is your name. I don't wanna take it. Oh, Yahweh, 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 Yahweh. Holy is your name. Holy is your name. There will be no other God before you. There will be no other God before you. There is no one above you, no one beside you, nobody like you. There will be no other God before you. No one. Yahweh, holy is your name. Yahweh, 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 Yahweh. Holy is your name. Holy is your name. Take it. I don't wanna take it. Yahweh, Yahweh, Yahweh. We say Yahweh, Yahweh. Holy is your name. Holy is your name. There will be no other God before you. There will be no other God before you. There is no one above you, no one beside you, nobody like you. There will be no other God before you. Many of all kawan ke jupi ke depang super tabik. No one, but no one. Who else can lead us to freedom? No one. And who else can heal all our sins and diseases? No one. And who else can walk on the water? No one. And who else can answer by fire? No one. And who else can bring
samla ki hep ki berit ki long kemi ki long pa bat barok ma pi ki paraman sim ki bakodor bat ya pi barok ki bapet tingba ka channel jaga Good News TV hakini ka janmit ngia mani ngia pendon burom bat ngia ro ya ublei ubakhoj ublei ba im ublei ba shisha ki parlok ba it pitip nem baya ka jingrai ba ning kong bala tho ha ka Bible kada ka jingrai bala tho ha ka kitab Exodus kelenong ka bakhat san bat ka jingrai ka bakhat do bala tho ha ka Bible kada ka jingrai bala tho ha ka kitab jingpen pau kelenong ka bakhat san bat boro artli kini ki jingrai ki kren chapang ka jingkhut ka jong ublei ka jingrai ka baning kong bala tho ka Bible ka kren ka jingkhut ka jong ublei bat ka jingrai ka bakhat do bala tho ka Bible ru ka kren ya ka jingkhut ka jong ublei uni udai tau ublei bengia mani ublei bengia pendon buram ha ka ni ka janmi ka ktien ka jong ublei ke thu yangi bahadien ba ublei ula pelaj merawi ki khon Israel na ka ri Egypt ka jinglong merau jong ki lingba ki shipho tli ki nemsniu bat ki jingi shem jongki Moses ulai lam ya kata kajat ben rio bakrau ban ruai ya kene ka jing ruai bakrau hakal lenong ka bakhat san ka kitab Exodus ka dekot ka bakhat wei hakata ka jing ruai Moses bat ki khon Israel kilaong uei ubakat mame atrai hapadeng ki belai uei ubakat mame ubating shan ha ka jing khoj uba iting ki jing ro ubale ya ki kam bapala kata kalong ka jing ruai ka baning kong bala record bala tho ha ka tin ka jong play ka bakren ya ka jing khoi ya ka jing khoi ka jong play ka kata ka jing khoi ka jong play u Isaya ka lanong ka basaw po ka khot ka ba arfusan uong bat nu te pin jesrihim ya nga bat nganlong ubayam maringkat ong utaw ko khoi blay ula kali yung nong itu lupa Isaya bat nuti men pen yanu jor bat nga bat nuti men pen yeringkat bat nga hagan ka berthai uban yeringkat ka jingkhoj bat nga uban yeringkat ka hok bat nga dan shu hagan ka berthai u habakuk wong meu khoj lagi khmat kat bamemla ban khmi ka basniu bat u bamemla ban khmi ka jing baman kata ka jingkhoj ka jong play ka jingmut ka jong play ka don bet tang ka jing shisha bat ka jing yat bakla na ka jing palat hukum kamdan ha ka mon jong u i ka jing shisha bat ka jing ba u isi ka jing lam ler bat ka jing paman baro kebedan ha ka bertai kum ki priu ka don kami ni lalangi kwa ban le ya kamat jong play idan kaman nong ke bakhoi kasam ka ba arusau ka dekot ka balai hat basan ka ong uban yo kiu se ulum utrai bar uban yo yeng ha ka jaka bakentang jong utau bakhoi ki kti bakhoi ka do no ubam shim la kan tiu la ka men sim se ka jing thala ubam shim la smai syukur uta unyo diang ye ka jing kerku na utrai bat ka hok na ublei ka jing penem jong dai tang kita ken ki bakhoj hakakti ki bakhoj hakaktin ki bakhoj hak donut ki bakam mensim jong ki kamdon ka jing thala bar ki bam smai syukur kita ken ki ban yolet keu shaulom jong utrai ki para mensim ki bakodon kumno ken manga bat mo pi ngin keli la di hatu ngila mo ban le hakmat jong blei ban keu hakmat jong Shem badu yit yala di hakane ka por lala pilong ngilong mo ki babet banay hakmat ka burom ka jingkhot ka jong play dan ki por haka jing im jongi ki bangi ai tilot met batman si mi ka bor jongi baro ban le ye ki ki bangi perkhat ki ba pin sngo bha ye ublei ndai ben ban kita kilong ka jing syukur para bangit be par lok be Kei ka bangile ya ublei da ka donut ka bam khoj ka long ka jingle ka bam la ban pediang hakmat jong ublei na ma ublei ulong bo khoj
tang kita ki ki bakut ki balak ban pediang ha kamajong dan ki ke bom kut ka balak ban le ja kamajong le nginam la ban le kieu ha ulum jong utrai tadang ngem sim la ban kut ya la de ka jing kut ka jing dawa jong ka jing long kut ka ba ublei dawa jong ni nanga bat na pi la pen thep ya kata da ka jing ai u Jesus Christ ula kiu halor ka tieng pna ula sha ya ka jing yap ka bashir kai ula pen mi ya la ka jong ka snam ba koridor jong u ba on pen kuat yang ha ba ya pi ni yang hakmat jong play ki bala yo ya ka hok om ka jong ni ka hok bala pediang yang ni namar la sat yang ni ka snam Jesus Christ ublay jong ni utip parlok ublay utip dia dah ka jinglong jong ni nginam la ban le ja kamat jong dah ka dau pha yu Jesus Christ pada ka snam jong ban sat yang au dia pi hawa ngilong ki bom khut ngilong ki bapang ngilong ki bapang ha ki jinglong jing im ba ki jaman sim jong ni ngilong ki bapang ha ki jing mut jing perkhat ki jong ni ngilong ki bapang ha ka do nut jong ni ngilong ki bapang datang ki don ya ka jinglong bom khut don kam ban pen khia yang a ba dia pi don kam ban pen khia ya ka do nut jong ni don kam ban pen khia ya ka men sim jong ni don kam ban pen khia ya ka jing im jong ha ba jong pi ndah ba la pen khia yang ni dau Jesus Christ hi ngin salong ke bakhuai hato pi don moi ka jinglong khut ke jong play kepada Jesus Christ ka praise and worship ke de ka por ka bangi man ngiaro i pendon burom ngi pen kraw yo ubleu bakraw ubleu badon bor pat ngi mani yo ubleu bakhoi haba piwan cha ka praise and worship piwan ban mani yo ubleu bakhoi hatu pi yeng mo ha khmat jong ubleu bakhoi ha ni ka khlep mat ada phai pat shim la yo i yo ubleu bakhoi ya ka do no jong pi pin phai shu ublei ka khot ye pi pin phai shu ublei ka ni ka por nong a ublei pen khoi ya ka do no jong ha ka don kam ka jing pen khia jong me ka jing mo jong ha ka don kam ka jing pen khia jong me ka jing im jong atrai ka don kam ya ka jing pen khia jong me Ngawan hakmat jome Jesus be trai so kumbangi long ni wana khmat jong me atrai ngiyo ie la dia ki patinget ki bachot ki bara trai ka jing khoi kam don na ka jing im jong ni ka do no jong ka jing long jong ni ka jing le jong ni ni don kam trai ka jing pen khoi jong me ni don kam ka jing pen khia ka jong me ni don kam ka jing sat jong me trai ni wana trai khmat jong me kum ni ko mangi ni long ni wan Jesus jing ai ai jong me ka dap biang yang i Jesus ai ba ka jing ai ai jong me kan pen lai luat yang ni ai ka jing ai ai jong me kan sat yang ko tra snam ba ko dor ka ba me la pen lo ka ti kan pen khu yang nga ba yang ni ka de ka jan tra Jesus tu ai oh Jesus tu ngilai arwai ya kejing ro ban kejing mane yo ble ngilai penjam ya ke sur jongi ha ke jan me hatungin syumi nang ne ke bam sim la yo ya kejing sat kesnamu jisu hadungin mi na ke ni ke jaka kejing syam badu ble klem ba yo ma ni syam badu ban ban ya kendu badu
ยินด้วยให้กันกับพ่อน้องตรายเป็นคู่อย่างบางอันน้องบบิดบางวันนักมัดจองไม่ตรายบางอันน้องบบิดบางวันนักมัดกับบุรมก็จะคู่จองชีสูเป็นคู่เป็นเขียน Wana kemat jong utrai kene ke janmit ada bidon ke jingpang haka met jong piu blei pen kia ebi ada bidon ke jingpang haka do lut jong piu ke jingmut je berkat jong piu jisu kular man pen kia ebi ada piwan kemat jong udah ke do lut jong pi baru blei kular bantau cemai yang apa de piu kene ke janmit bangilong ki papit banda ya kemat jong u kemat ke burom jong Pengini yang lang ini ruai kene kejing ruai. Ini yang lang baro. Ya kene kejing ruai ini ruai dekat dok nuat baro. Ini ruai kene kejing ruai kepala kejing ruai. Ini ruai dekat dok nuat jangi baro. Adit ai ya dekat dok nuat ini Ahmad jong ruai. Bau play. Put penkiak terus put pemai yang apa dia pi. Ini nemi nak kene kejing jong play kene kejan dia. Bang bagilah semua tenat tan ruai. Renyen mi. Belayo kejing pemai. Dekat senam Jesus Christ. Ini ruai lang baro, ini terjam. Kini kalau kecing ruai, ini ruai. Bagilah aban pen khoi ala dia. Kadon kami ngi ban pen kerpang. Iki jongan ka pertai. Kadon kami ngi bangin ya klat no nagi jing sniu bagi jing sngau ba jongan ka pertai. Kadon kami ngi bangin penjanai ban pen sai ya kata ka jing dei jongi baru blai. Kadon kami ngi bangin don ka dok nut pas ngor. Bagilah aban no ki ba khoi ya ka ma jong blai. Ini ruai si sini kan ngi jing ruai na du sedang. Ngawana kemajang Ngawan hakmat trong mi Trai slow ching yang trong nga Mi i ching bang hakam en trong nga Trai tu bên kia bên ta Ngawana kemajang me Ngawan hakmat trong mi Trai slow ching yang trong nga Mi i ching bang
Sing dukot kabar. Nong hikayat rai. Hikayat kisur batyang pagirway riu kunhane hajing shito baslo silang Mingan yaro atray. Mingan yaro, junom kadang
in roi ke jing jung jisu sai se jing uji sutraya hona shike bansha bansil spaka mensim jomna sini dong cinge ju jisu cinge uji sutraya hati pona shirkei bansha bansil spaka mensim jomna Yang ingo you play, bila yo kan kapor, kapor dore. Panangin ngali yo ban mati kijing kru kijumu. Pada kan semi na kayi yo play kini kijumin. In mi dikat kijing pentamai. Kabau try ulah pentamai ngi. Kabau try uplah pelai tu ngi. Kino mi su kibrio. Kibangiwan menda kapor bangiwan sina. Henringin mi kibrio. Kibau try, lapan thamai, pat ngin mi kibrio kibat thamai, nang ne, pat ngin jam, haba ngin mi nak ni kisaka nak yeng kabakut kabakantang jumlay, ngin mi si kapathai, kibrio, kibakadul kamar kajong Jisu kadan hangi, baba kibrio kinyo I kinpet yangi. Kinong yo isu engin rekin yo iya kedel ko pablio kabay ihet kajong Jisu. Nai kajing ya rosu play sai sen pat min thap gi kiti yesu yi. Haban sepulwai kini kajing syakri jungi kini kajan bet ngakerpat. I chairman joko jing sung samla jungi pelajini tegi cukup penwai. Aku bawa no jong kani jung mani kajing yaro bat kajing penen boram mi ka kateng ga jametrai pelajini de kajing kerku ke bakan sai ke bana bom jukut ke jame lembaga jing ba kajong bleu pa ke bana bom jukut chabom jukut kajing ai kajong bleu khon utrai jongi u Jesus Christ u nong siu spa ba nong pen khia lembat kajing slok bahon ba thiang ba pen sait bor bay pen thamai bor ko bay pen kendo ko jong blay men sim bakut kini lai ki balong we blay kini long rangkat lembat ngi ke yo bentana ke jing syakri hoj kitu baro ki ban seyo ban pej ban syak skor ya ke jing yalap lengba jong kani ke jing pendan boram ke keteng jame kanda long rangkat ro ya kita baro try ki ke mani ki dem sim me ki badan ke ri ke jong i bar keleng satlak jong ke perthai Menta baca kita ke babam jukut ru. Amen.